for the state and for the nation. Ka Sorkar Assam kala Pynpaw ya ka Jinglong la Kloi ban Pynbeit ya ka Jingia Kajia Khappud hakin real to li ki jaka ki badangsa jong ka wat ka baar. Aba ajeng kren sikila patai khubor umin twirang ba ka Assam o Himanta Biswa Sarma ulo ong ban pedeng kini ki in real to li ki jaka badangsa banya Pynbeit put lai to li ki jaka kila long ki belabiang banya Pynbeit hakanu ka por. Henry nakaliang ke Meghalaya ke kuat ban Pynbeit lang ya baro in real to li ki jaka bat menta ke dang don pedeng ke jinga kren ngotu haba keli balanu on la banya Pynbeit no ya ke ni ke kam ula kentaj banya thu bat ong bashwa banjam shikmat don kamru banya mer jingmut lang bat ki brio ki bashong basa hakini ke jaka Henry ula ong bakane ke jinga Pynbeit put ke long ke bakong san hadu kata-kata bat kat ba nang la ban le kham Kloi kanang khampa shibun. This involves people's sentiment of both the state. So the time frame is not good, but at the same time we should hope and pray that it will be resolved sooner than later.